Halo, kom nou via long. Nak kemen bapia klan. Bat pidan hap deng ka jingkot jingkia. Mentaka sengi kane kade ka video ka ba compare mah. Kam de shoot kum kini ki video banga la jupelat kum ki recipe. Andre kane kade ka video. Shapang. To guess. To ngan ong no. Mentaka sengi ngaku aben yalam kai yipi ha ka wei ke snong ka internet bat ka kateng jong kata ka snong ka de ka Nongkhlaw ka de ka snong ka ba ka beret bat ka internet bat kila don ki history man ba U Tirot Sing udang im ka de ru ka snong ha ka ba U Tirot Sing uri banyada yalade bat ngan sapoy ha kani ka snong ha ka sien ka beningkong te lada phi kwa ban poy rengkat bat ngah ha kani ka snong sngop ha ban pe ka video hadu bakan takut Parlox ngobaha bani Asia na mangila jan poy sa shpang gila ya poy hakani ka jaka kasnong ka thau bat kumjuru ka sarkar kal asdang man pen bhashu shu ya kani ka jaka da ka batei bat da ka bashna ya ki jaka parking kali menta kampat dep Andre hadin ka to ka nesnem in yo shisha ya kata kasnong ka bapan sa nami U Tirot Sing ini ibu pong jaket saw ide parlok jonga kakateng jong I kade penskal ninta thiang bat ide ru na kani kasnong iti bhash phang kani ka jaka la jer kateng ya kani ka krem na ka we ka brew ka ba kateng ka perda ka ba shong ningkong e ha kani ka jaka ha ka ba nadu menta kidang don kidak kishin ya kabala itu khana pateng kum ki mau bena ki lenti bat ki jaka rap ha kani ka kram la pendon kam do U Tirot Sing bat ki sipai jong u ha ki por ba u ya le persha ya ki sipai phareng hadu menta kani ka kram ka don ki dak ki shin kum u mau jam bat u mau khang kani ka kram ka don ka jingjrong nakut shakut kum ba sispa san pomitar e Kamera lebih baik mas pi sebuah lagi. Hah? Kastai nang bawah. Kapesej kabaret dah. Ngat tinggi jak pi. Adam ni bi. Hah? Nang jeli was po ili dah. Nang jeli was na po ili dah. Dan chu bi sine tangannya try lakut. Tangannya try.
kadon bi sine ka bi ti sai om dan orang ti sine sha ti mi ha pat mi ra nga i be khando tinjar na ha hanne ka we sha ti khmar don sini ki krem ni hene nomor sini bun krem em ini yang krempyrda ni ke passage bi ka rit palat Tentang Syiemlieh, Syah ki jaka, ki badon, ki mau benar. Ni ki don, tang kat tu kat ni teli ki mau benar. Bentang ngil apoy ha ka krem si tara ngada pikwa bentip benya spang kani ka krem pila ban pause ka video bat pila ban puli ya ki jing tho ngila ya don mentah ni hapo ka krem si tara bat kalong shisha ka ba internet Kwa shisha ban pet no ya kamau shong bishar jo us U Tirot Sing bat menta nia ya chakmat kanang mandop yui ya umau shong bishar ha kipor ba U Tirot Sing udah long us ki jupen long dorbar hakni ke jaka bat ki julum pat ba bat kani kala julong ru kasnong kabahe handre kat ba kisngi ki ya ki bru ki lakan ria no ya ki jaka sa jongki une ude u mau bishar hakaba us U Tirot Sing ujushong hangde ban bishar ki pat ba anda ngapoy hagani ke jaka ngaso kumba U Tirot Sing udang haduk menta ngalak ban mudur ba kipat ba kialum bat kia syong hakani ke jaka ngaso kumen shisha ban poy hakani ke snong ke ba itenat Isok ma. Tata.